Watla u long u rangïalehkai uba kynsai, hynrei u long pat uba sngewrit bad u bym ju kwah burom tang ïa lade. Ngi pdiang sngewbha bad ai khublei ïa phi baroh kito kiba ju sngewtynnat ban sngap bad ban peit ïa ki videos ha kane ka channel. Ñiar eh ban shem ïa kum une u rangïalehkai, watla u long u rangïalehkai uba kynsai tam, hynrei u long pat uba sngewrit bad u bym ju kwah burom tang ïa lade, bad u bym ju kwah ban kiew lane ban pawnam tang marwei. Hynrei u kwah ba kino kino ki rangïalehkai kiba ju ïalehkai lang ha ryngkat bad u, ma ki ruh kin kiew ha ryngkat lang bad u sha kata ka nam bad kata ka kyrdan lane ka thong kaba ki don. U Lionel Messi ym tang ba u long u rangïalehkai uba kynsai tam ha ka pyrthei, hynrei u long ruh u rangïalehkai uba kwah ba ki para nongïalehkai jong u kin kiew sha ka nam bad ka thong kaba ki don, bad um kwah ba un kiew tang marwei, hynrei u ïarap ban pynkiew ïa ki na ka por sha ka por, naduh ki por kiba mynshuwa, naduh ba u dang don na ka club Barcelona, wat haduh mynta ruh. Ka jinglong bad kane ka nam kaba u don ka dang sah hi kumjuh. Ïa kata ngi lah ban sakhi ba ha ka jingïalehkai jong ka Inter Miami pyrshah ïa ka New York City ha ka Major League Soccer mynne ka step, ha kaba ha kane ka jingïalehkai ka Inter Miami ka da lah ban pynlem suk ïa ka New York City haduh da 4 la 0 kol. Ha kane ka jingïalehkai u Lionel Messi ym tang ba u ïoh ïa ka burom, ha kaba u la ïoh ban thep ar tylli ki kol, kata ha ka minit kaba 74 bad ka minit kaba 86, bad kumjuh ruh kawei ka assist ha ka minit kaba 43 ïa ka kol kaba la thep da u Rodriguez. Hynrei u la ïoh pat sa ïa ka burom bad ka jingïaroh na ki riew football ha satlak jong ka pyrthei, ha kaba ha kane ka jingïalehkai u Lionel Messi u la pynpaw ïa ka jinglong sngewrit jong u bad um kwah ïa ka burom tang marwei, hynrei u la kwah ruh ban ai lang ïa kiwei pat ki para ïalehkai jong u. Kata ngi lah ban sakhi ha ka minit kaba 83. Dei ha kane ka minit kan ka Inter Miami ka la ïoh ïa ka penalty, ha kaba u Lionel Messi um kwah ïa ka burom tang marwei, u la ai ïa u Luis Suarez ba un shoot ïa kane ki penalty. Bad kumjuh ruh u Luis Suarez u khlem pynlehnohei ïa kane ka kabu ksiar kaba u la ïoh, kaba u Lionel Messi u la ai sha u. Lada ym dei ba u Lionel Messi un ai sha u Luis Suarez ban shoot ïa kane ka penalty, la thikna hi ba u Lionel Messi un sa ïoh ban thep da ka hat-trick ha kane ka jingïalehkai. Kane kan ka jingsngewrit kaba shisha, watla u long u rangïalehkai uba khraw nam tam ha ka pyrthei, pynban um kwah ïa ka burom tang marwei, hynrei u kwah ba ki para ïalehkai lang ryngkat bad u, ma ki ruh kin ïoh ïa ka nam bad ka burom. Bad ngi lah ruh ban sakhi ba wat ha ka sngi ba sam ïa ka Ballon d'Or Award, ka award kaba heh tam ha ka history jong ka football, ha kaba ha katei ka sngi ba sam ïa kane ka award, u Dembele u rangïalehkai jong ka Paris Saint-Germain bad kumjuh ruh jong ka Free France u la ïoh ïa kane ka award. Hadien ba u la ïoh ïa kane ka award, u la ai ïa ka jingkren, bad ha kane ka jingkren jong u, u la ai ïa ka burom bad ka jingïaroh ïa u Lionel Messi, ha kaba u la ong kumne: Nga la ïalehkai bad u Lionel Messi, nga kwah ban ai khublei ïa u ruh, bad nga la nang shibun kiei kiei na u ha ka club Barcelona. Kane ka jingkren jong u Dembele ka pyni shai ba u Lionel Messi u don ïa kata ka mynsiem ba sngewrit bad um kwah ba un kiew tang marwei. Bad ngi lah ruh ban sakhi ha ka por kaba u Dembele u dang don lang bad u Messi ha ka club Barcelona, u Lionel Messi u la ïarap ban kyntiew ïa u na ka por sha ka por ha ka kam ïalehkai football. Kane kan ka jinglong jong u Lionel Messi kaba u Dembele um lah ban klet mynba u dang don ha ka club Barcelona, watla mynta u don ha ka club Paris Saint-Germain. Bad ha ka sngi ba sam ïa kane ka award, u dang kynmaw ïa u bad ai ïa ka burom bad ka jingïaroh ïa u Lionel Messi. Ïa kiwei pat ki jingtip shaphang jong ka jingïalehkai football ngin sa ïashem pat bad phi ha kawei ka video. Bad sa kynmaw ban ñion ïa uto u subscribe button. Khublei shibun.